Ka dorbash nong mukro pelun West Giant Hills haka arpo artrik na iwing. Kala kentu ya ka sorkar India bakan penkloy ya ka jingto akit jong ka Central Bureau of Investigation CBI halor ka jingja sya asyat jong ki sangot ki nong shong shnong haki pulit ka Assam kabala jiana do ka arpo artrik na iwing arja arpo ar. Dingba ukurwa ka dorbash nong kalaong. Ni ki nong shong shnong jonga shnong mukro ni ay buram mi ki sangot ki para nong shong shnong hakalingko sngi yap ka jongki da ka mensiem ka bakya ba snusik thang. Kani ka jingja kalawan jia namar ka kamya ka japut ka belas lamba hapadeng ka Meghalaya bat ka Assam ha ka balakino ba ka Assam kalawan kentur sya uput usam jong ka Meghalaya hapo ka shnong mukro. Ni kentu ya ka sorkar India bakan sengopha bentuk lar lem na kabenta ben penbet no mardor ya ka ka jinga ka japut ka belasa teng las lamba hapadeng ka Meghalaya bat ka Assam bat ru ban betha ya ka Assam baka dei ban sange na ka no ko jingwan kentur sya upur usam jong ka Meghalaya hapo ka shnong mukro tat hado banda penbet khadu ya upur usam hapadeng kini ki arjla ong ukurwa. Na kaliang ka dorbash nong ka penparu ya ka jingsngo benyaw namar wat hadien ka te ka jingja ka ba shirkhei Henry ka jingto okit CBI kamsham la a ya ka jingmi ka ba sngo hun bat ka balan nang kta jor shushu ya ki bahying hasam jong ki te kilanon. Kumta ngi kermen baka sorkar India kan sya skor ya ka ni ka jingkar pat rit ka jongi ban penyo hangi ya ka hok bat ban ompen borengi ban yai laj na ka lenti jong ka hok ban rap ukurwa.